Hangne te la bang ngai pyndap ka pla, pynkdang ruh ka kpoh kumjuh. Ka khwai dohkha ryngkat ka bam khana Christmas la dep ruh ban theh dohkha haduh 8 kuntal, kaba i hun bha. Bad hashwa ban sa pyni kham bniah ïa ka jingtheh dohkha, ïa mynta ngin ïa peit shuwa ïa kane ka program jong kane ka competition. Kumta la kyrpad ruh sngewbha ban peit haduh ba kut jong kane ka video. Wan ïa wan sha ka jingïakop khwai dohkha kaba la pynïaid da i Bah TS, ka jaka ka dei ha Jingkieng Shwer, harud surok National Highway Mairang sha Kynshi, Eastern West Khasi Hills, kaban sa long ha ka 21 tarik mynta u bnai ha ka por 10 baje haduh 2 baje. Bad ka dor jong ka tiket ka long 1200 shi tiket. Ïa ngin peit ïa ki prize. Ba wan nyngkong un ïoh 2 lak, ba wan ba ar haduh ba hynñiew kin ïoh 1 lak 1 lak, ba phra 30 hajar, ba khyndai 20 hajar, bad ba 10, 10 hajar. Nangta ki don haduh 20 tylli ki consolation prize, kata 2500 marwei marwei. Por ban buh jaka ka long ha ka por 1 baje nohphai sngi, kata ha ka 20 tarik, da u siej ne uwei u ringwiang. Lada don kiba pynkheiñ ïa ka por buh jaka, un die beit da ka tiket. Ki kali ki dei ban ïeng ha ki parking ba la pynkhreh. La dep theh dohkha haduh 8 kuntal ha ka 7 tarik mynta u bnai. Ngin sa ïohi ruh ïa ka video theh dohkha ha ki minit kiba hadien. Ïa ka bam khana kaba la ai sngewbha da u Bah TS haduh hynriew tylli ki sniang. Bad kan don ruh ka dancing competition, nangta ka lucky draw, kaba shi tiket 300, ar tiket 500. Ki prize jong ka lucky draw ka long, ba nyngkong un ïoh 2 lak, ba ar un ïoh 1 lak, ba lai ba saw ruh 1 lak, bad ba san un ïoh 50 hajar. Ka por ban pynlehkai ka lucky draw kan long ha ka por 2 shiteng. La pynbna ruh ba um shah ban die jingdie kiba nabar khlem da ïoh jingbit, lait noh tang kiba die wieh die khniang bad tiar khwai. Bad na bynta ka jingtip ba kham bniah, sa phone ha ki nombar kiba ïohi ha kane ka video. Bad na bynta ka jingtip ba kham bniah, sa phone ha kine ki nombar kiban ïohi ha kane ka video. To mynta ngin ïa peit noh ïa ka jingtheh dohkha kaba isynei noh bad ihun shisha. Bad ha kane ka sngi un pynkiew shuh shuh ïa ki prize lada wan bun kiba kyrshan ïa kane ka game. Te ïa mynta ngin ïa peit noh ïa ka video theh dohkha mynta. Khublei shibun. Sngewbha peit haduh ba kut. 23 kilo, hynriew tylli mo. 23 kilo, hynriew tylli. Dah. 23 kilo, tan, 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 tan. 23 kilo, hynriew tylli, 23 shiteng. Hynriew tylli, dah ya. Ra, ra, ra. Ra na shu lai ngam. Play, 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 play. Ni play ka YouTube ko ka ni pangat. Chu ban tan. Apa ba plak. Awan. Tan na ha. Peit ka nai ma. Oh, ni. Katno katno trai. 4 kilo te haneng beit mo. 4 kilo hajrong beit mo. Oh, lum ïa sai la bong la plat. 5 kilo te. 5 kilo trai, 5 kilo kam duna mo peit mo. 5 kilo kam duna mo peit mo. Duna 5 kilo. Pynhap noh, pynhap noh la biang la. Mo peit mo, peit, peit mo. 5 kilo lum duna mo. Te. Ïa 4 kilo shiteng. An squad an khmat chan. Peit mo 4 kilo lum duna mo. 4 kilo lum duna mo. Ar. Peit mo. 3 kilo spah. Lai. Lai. To lem he lot. Peit mo. Kan nonta. Saw tylli. Ai bung nang buat nang tap he. Nang buat nang. To, ai lut bynai mo. San tylli ha mo. Ai fideng lai tylli. San tylli. Sa ai nang buat ba bha tai. Wah. Ai pung he, ai pung he. San. San. Hynriew mo. Ñiat tat bat la. Beit mo. Oh, jar bat. Jingeh ki dohkha te ki la long sha kiba palat. Ki dohkha ruh ki long kiba. Stam bat mo. Oh, peit mo mlak bat mo. Jan tan ki dohkha ba ki asma. Kano? Hynñiew tylli. Hynñiew kano mo? Oh, ne, ne, ne. Peit mo. Woohoo! To, hynñiew tylli ïa. To. Ki dohkha te ki long sha kiba i bang mo. Ki dohkha te. Wow. Ngal ba khor khor mo na ro peit. Ah, ne, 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 ne. Kano peit no? Peit. Kano kilo kano ïa ba ta bane ïa phai phai mo. To. Hynriew tylli. 19 kilo re. 19 kilo, 17 kilo duna. Oh, kano? 19 20 kilo duna re. 19.7, 20 kilo duna ïa. Kine ba pynhap shapoh pung ret mo. Peit mo pung ret mo. Pung ret kine. Of. Peit mo. Wai. Ar. An ni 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 kano peit. An ni ni ni. Dohkha te. Oho. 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 Oh, la wai la. Ra stam na. Hap la ka dohkha. Peit mo ha pung ret mo. Oh, jynjar bat. Peit mo. Peit mo. Oh, no, no, no. Kita tu mat ïa le. Lai tylli re. Lai tylli. Saw tylli mo. Oh, nyebat na. Peit. Oh. Nyap la tan bat dohkha. Peit mo. Peit. San. San. Peit mo. Oh. Hap la ka dohkha peit. Oh, ne, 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 ne. Oh, ïa. Tah, pung ret hynñiew, haneng hynñiew mo. Tah. Prata. Prata. Prata, pung heh. Mar prata mi ka wa ka pung heh. Namar ba theh dohkha re. Ïa lum lum lum. 5 kilo. Haneng beit kine. Kat ka khwai bam khana ne. 25. Kine ki dohkha ba ngi thep na bynta ka bam khana 20 tarik jong mynta u snem 2024. Ne ñiew ba? Ñiew re? Ñiew tylli ne. Ñiew ne. Phra mo? Phra tylli. Phra pe noi. Khyndai tylli. Khyndai mo? 2 kilo shiteng, 3 kilo na pe. 10 tylli. 10 re. 10. Oh, la ñiap bat ai ki dohkha ra. 11. Wei mo. Ki dohkha ba 3 3 kilo. 11. Shajrong. 3 kilo, 5 kilo. Peit kane mo. Kita dei ki 4 kilo, 5 kilo don. 5 kilo don ki dohkha mo. Kilo duna. Khyndai, 11 re. 11. Oh, ni. Wai, bad ne, num ñiap bat ra dohkha. Kumba ar tylli ne 3 kilo. Peit mo. Peit mo, paralok. 12 tylli. 12. Kham heh la kane le peit. 12 kham heh. 5 kilo phra. Dang mai khor na hapoh. Peit mo. 14 tylli. 14. Kane le le te la wai men peit. Apa? Sabar kha. Jar ba bes bat ra. Peit mo. 15 re. Peit mo kane ruh mo. Peit mo. Kine ki dohkha na bynta ka bam khana hapoh Jingkieng Chuer. Tang ngin ai biang kungret mo. Mun ñiew tylli mo. To. Khat ta. Khat. 18. Lai, ta. Kine ngin thep biang shapoh Pungret mo. Ar bot ti la. Heh, shapoh Pungret. Mo. Ne ñiew mo. Ñiew tylli Pungret mo ne. Ñiew. La bha. Peit phra tylli mo. Phra mo. Ne dohkha ba 2 kilo. Phra tylli. Phra tylli khyndai mo. Khyndai tylli. Peit mo. Shapung barit. Khyndai. Khyndai. 10 mo. 10. 11. 11. 11 mo. Shapung barit. 11. 12 mo. 12. 13 mo. 13. Peit kane kawei lei. Kane 5 kilo duna mo. 13, 13, 13, 14 re. 14. 14 tylli. 14 tylli Pungret, 15 tylli Pungret mo. Ta ai mai bon ah Pung. Pung ba heh. 7, 9 lagi? 9. Hah? 9. Ay, ñu fighter. Ñu fighter apa? Oh, John Mai, kuala. Ki dohkha te wan peit la i hun jaran ma. Kine ki dohkha wan bam khana ha Jingkieng Chuer. Na bynta ka bam khana la theh, na kine ki dohkha ki la heh mo. To, peit. 2 kilo shajrong, 2 kilo shajrong, peit. 28 kilo point saw. Point saw. Saw, saw, saw. 17, 18, 18 tylli to. Jine pynban 2 kilo hajrong mo. 2 kilo hajrong mo. 18 peit kane 3 kilo nym duna mo. 3 kilo. 18. 19. 19 tylli. 19. 19 kane ruh nym duna 3 kilo mo. 19. 20 tylli. 20. Kane ruh nym duna 3 kilo mo. Ïa phi lang shu thok nga mo. 30, oh, kane 20 re. 20. 21 mo. 21. 21. 21 kane 2 kilo shiteng mo. 21, 22. 22. 22 kane ruh hajrong ïa ka 3 kilo peit mo. Hajrong ïa ka 3 kilo. Baik. 23 ne. 23. 23. 24. 24. 24, 25. 25. 26. 26, 27 ba kane mo. Baik, 27 ba kane. 27 ba kane mo. 27 pung heh. 20 pung heh, thap 27 tylli. 27 tylli ki dohkha, 2 kilo 6. Kine ruh ki dang dei ki 2 kilo shiteng, 3 kilo shiteng. 3 kilo shiteng. As kane kawei long 15 mo, peit. 15 tylli ha pung rit mo. Pung barit. 15 tylli pung rit, to rah na shnong. 5 tylli pung. 27, 28. 29. 30. 31. 31, 32. 33. 34. Haneng 34, harum 15 mo. Nga try hap hap ta mo. Kane ka pung kaba heh ngi thap 34. बर्तन छोटा नहीं, बर्तन बड़ा तो। 19.6. Six, ana six rok marbe. Oh, adjust. Katno ne? 34, kane pat kheiñ mo, kane rang en ka 1 kilo shiteng pat kheiñ mo. Kheiñ 2 kilo haneng beit, 34. Mane? 35. 35. 36. 36, 37. 37, 38. 39. 40. Ana harum kane mo. Ana harum. Pung kaba heh. Ngi la plus biang. 40. Ka pung kaba heh 40 tylli. Bad pung 16. Pung barit biang kane mo. Biang pung barit. 17. Pung rit 17, 18. 18, 19 pung rit mo. 19 pung rit la. 40 ha pung heh. 16 mo. 16. 16.3. 1 kilo shiteng mo. Kheiñ ta 2 kilo haneng peit. Peit pynoi, peit ba le. Peit mo. To. Ala kila kana mo. 22.8. Ar mane? 22.8. La na. Tang ano sle. Peit. To. Ini ruh ki dohkha ba kilo, ki don ni kilo duna, kilo. Long mix baroh. Kane ruh. Bye. Biang. Ya, biang. Ruh, bai ki don khleh mo. 1 kilo 300, 1 kilo 300, 1 kilo 200 ki don lang hangne. Ha ka pung kaba heh. Peit kane ka pung ba heh phi. Kane ruh rah rah biang. Ha ka pung ba heh. 25. 25. 25. 27, 27. Kilo ki don lang mo, kilo shi jrong. 17.3. Tarik. Ni ruh pung ba heh. Oh, ne la en 2 kilo te wei. Nang don ni, nang khleh ni. Kilo 500 shi jrong ki bun. 28.2. Hana tu, Frank. Ada ki bro. Pung. 7. 7, 7. 18.7 dah. Oh. Final. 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 To, to, to. 25 point. 5. To theh le, theh jai jai, ha. Leh bha, leh bha, leh bha. Ïarap, ïarap, ïarap. Oh, kane ruh ka don ha. 300. Haduh 1 kilo 800, haduh 1 kilo kumtai. Kane ka dei pung ba heh. .6. Hana le ba, ba, mana? Mana? Stop, stop, stop. 21. 21. Harum. Harum eh, pu harum. Sal, sal, na, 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 na. Sal, sal. Sal, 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 sal. To kine kiba kham red side, kiba red side kine. Ngi theh biang harum ah. To, ah, haneng. Kane ruh ngi la ai biang pung ba heh. Kan ba dohkha ngi ai biang. Ngim pung ai pai. Doh ruh ka pei da ba ka. Ïa baroh artylli ki kali ba ket dohkha ngi la pynhap lang ne. Lait noh kiba la theh shisien mo. Tang tang sngi artylli ki kali ket dohkha ngi la theh lang ki dohkha baroh. Mar lap lut sibit den lap dia. Don ba hai ang ni. Yong. Ni ma, ane pung ba hai pai. Yang ni ngi thap hai. Ni ka jingkieng. Thap yang ni ai biang shipung ba hai. Ane ro ka dei. Just tang tang rukom man coconut eh. Slot um bela. Oi. Tu ka. Wah. Bang theh dohkha, to, to, bang theh dohkha. Hei. Arum na. Chu sa wa la bang ya. 18. 18. Hana arum na. Hana lima. Masuk. Tata. Kat padan kata matang. Kat lo. Oh, set om la. Set om la kamera rap ma. Dok la full ha mynta. Peit kan pung kam ai bun. Kam rit ngan ai kam.